Hakajele ban penso tho pajba hakabe day bajingma ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act MSIPF arja arpusau ka aila ka Investment Meghalaya Agency IMA ka baka sarkar jala kalapan kalapat sa ka Meghalaya Investment Promotion Authority MIPA ban Thied Jaka bat ipat sa kinong kansokam lani ki investors ka Khasi Students Union Motphran bat Jayau Circle haka arpoi teri ukulalangkot arja arpusan kala sam ya ki kot Lyngkdop sa ki pajba hanong ba Shillong ka union kala sedang bansam ya kini ki kot Lyngkdop na Motphran ter sa Khyndailad haka balay don lang daw samla Clean Star Sabong Assistant Organizing Secretary ka KSU CEC usamla Gerald Langste Organizing Secretary ka KSU Motphran Circle na lor ki kot ka union kumban supentip bahaswa kene ka KSU kala dap banbo dagador khas hakmat menteri rangba ka jelau konrad gesangma kumjuru sa kinomi khmat na lor ki officer sarkar ban penpau ka jing Pyrshah halor kene ka an Habatin, pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya